Khublei paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por ba ngi don mynta. Mynta nga don ha ka lynti ban leit shapoh ka hima Nongspung bad ha katwei na ka shnong kaba don hapoh jong ka, kata ka dei ka Laitlongrem. Te paralok, lada phi kwah ban tip aïu don hangtei bad ka long kumno ka sngi jong nga hangtei, te nga kyrpad ïa phi ba phin ïaishah bad nga ha kane ka video. Bad kumjuh ruh lada phi dang thymmai ha kane ka channel ka jong nga, sngewbha ban subscribe noh mynta bad to ngin ïa peit ïa kane ka video. Kren beli sini kan. Sala. Kini. Ka don hangtei kata ka kren. Katai, katai, kane dei kren. Hapoh ka dei kren. Oh, hapoh dei kini ki maw.